Kanigadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwanlang. Ki mat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri rang bakdo Narendra Modi ulah kedau halor ka benta ka bakrau baki kentai ki lale hakaban wanra ya ka jingkala hakari katba kadang ya lenti ban long kari ka badap babiang habaro kilyang. Ka Sonam Raghuvanshi ka kurem jong uraga Raja Raghuvanshi ubala syak penyap hasora kalalej IT alade Hanandganj Police Station ha district Gazipur Uttar Pradesh henin kamiet. Ka sarkar jong ka jala Sikkim kala penher da ka helikopter ban kerpang na ka benta ban penkendria syaki jaka ke bakham shngai ya arpu prangut ki brio ke bela sakut namar ka jingtua khandau ha Chaten ha district Mangan jong ka Sikkim. Bat ka sarkar Manipur kala penjari da ka curfew bat kala pensangia ya ki jing syakri lingba ka mobile internet na ka benta sansngi ha Santali ki district. Ki khubor ki babnya. Menteri rang bakdo Narendra Modi henin kasmi ulah kedau halor ka benta ka bakrau baki kentai ki lale kaban wanra ya ka jingkala hakari katba kadang ya lenti ban longkari ka badap babiang habaro kilyang katba udang kren ya kane Modi ulah ban juru kumno baka sarkar pedeng kala penlet jingmot ban kentiu ya ka roi kaman lengba ka jinglam khmat ki kentai ha ki khatwais nam balalet nyo ha ka jingdap khatwais nam jong ka sarkar National Democratic Alliance NDA Modi ulapan pau ba habaro kilyang kentop ya ka science ka pule ka puthi ka sports ki startup bat ki kam sipai ki kentai ki lanang khamwan shakmat bat kani kala aiman CM ya ki babun Menteri rang bakdo kari ula kedau syai ba ka sarkar NDA kala wanra ya ka dur thamai ha ka roi ka par da ka jinglam khmat ki kentai lengba ki kampan roi ki badan bor ban wanra ya ka jingkala Kini ki kentop ya ka jing ai buram lengba ka Swachh Bharat Abhiyan ka jing kentop langi ki kentai ha ki kam pisa pilan lengba ki Jan Dhan account bat ka jing pen kop bor ki kentai nadu ki ba nakinong kendong Ka Sonam Raghuvanshi ka kurem jong Raja Raghuvanshi ubala syak penyap hasora kalalej IT lade Hanandganj Police Station ha district Gazipur jong ka Uttar Pradesh henin kamiet Kakanhuan Special Investigation Team SIT jong ka Meghalaya Police kalayokyang ni ki laingut ki riusnio ki baladan kti haka jing penyap ya Raja Raghuvanshi ki arngut ki suba ki baladan kti haka ni ka kamsnio ki dei na Indore Madhya Pradesh katba uwaipat udai na district Lalitpur na Uttar Pradesh kumban chupen kan mau mentala dan khandusngi na do bakitei ki shijur na Indore kila ja hasora Haka bayadai ba kani ka jingjop jong ki pulit ka Meghalaya Menteri rang ba Conrad ke sangma ula ai khublai yakatnat baro kawai Da ka jing thumu ban pun kop bor ki samla ba kinong wat kam ka office jong deputy commissioner ka district Ribhoi rengkat ka jinge trailang bat MLA jong ka nongpo uba Merul Bonds im kalawan ra ya ka coaching program ba Henry Tayau hapo ka chief minister's career guidance and counseling scheme Kani ka program kan sedang nado ka sitarik upnai naitung arhajar arpusan Hari Bhoi College. Kajing thumu jongka kalong bat penkria iki samla wat kam na ka benta ki examen kum ka DSC, MPSC, SSC ki kam syakri ki bank bat kiwe ki examen penrong kam jong kitnat sarkar ba pher. Kandon ru ka coaching bakerpang na ka benta ki examen Common Law Admission Test but Common University Entrance Test khanang baki samla puli ki bathmu ban lej puli law baki bathmu ban lej puli haki skol ba jong ka sarkar pedeng kinyo jing mentoi kani kadai ka AKASHVANI Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Naka station jong ka AKASHVANI Shillong ni peteng biang bat ki khubor ki badangsa Ka sarkar jong ka jala Sikkim kala penher da ka helikopter bakerpang na ka benta ban penkendria syaki jaka ki bakham shngan ya arpu prangut ki brio ki bala sakut namar ka jingtua khandau ha Chaten ha district Mangan jong ka Sikkim layathu bakini ki arpu prangut ki dei ki nong jong akai perthai ki bakanthop ru ya laingut ki khana ret Ka sarkar kala pha ya kani ka helikopter ban ai jingerap hadin bakalayo apdiang ki jingkerpat jingerap kerke na ki pat ba kathan ki nong nya taksi bat ki officer sarkar Yakini ki arpu prangut lapan poi haka jingsngan sya Pakyong Greenfield Airport. Dai haka sing thok diang balala balayo ban penkenria yakini ki nong jongok kai perthai bala sakut ha Chaten.
ki ofisar na kitna terekam ka sorkar kila pentik na bakani ka jingarap balapan poi ha ka por ka babiang kalapan i ya ka jingkit klie jong ka sorkar ha ka be dei bat ka jinglong balakre jong ka ban pha e ka jingarap ki badan kam shikilanot ki badan kam ya ki jingarap ki bakar ki ka sarkar Manipur kalapan jari da ka curfew bat kalapan sange ya ki jing shakri lengba ka mobile internet na ka benta sansngi ya ka ne ka curfew lapan terekam ha ki santali ki district jong ka ritham ka Manipur ki bakan thop ya ka Bishnupur ka Imphal West ka Imphal East Thaubal bat Kakching kane kalawan ja hadin balami ka jing persha ka bajur hanong ba Imphal ha ka miat sngi sa jain balala hadin balakyam ya ukanan sing ubalong uway na kinong yalam ha khamat jong ka seng samla meitei kabak latip kerteng kumka arambai tenggol kajingkang ya uni unong yalam ka seng kalawan ra ya kajing ya ki ipuk daki samla haki surok jong ka Imphal lethu bakini ki samla ki belami ban persha kila khangi ki surok daga bathangi ki shaka kali bat kila pertashla bandawa ban pelat no ya using watla hapdeng ka curfew lethu baki pai ba kila lum lembrum hakapor menmit bat ki bor pahara kila shamjing e bante lakam yakane ka jingya kan an kakan hon jong khandai ngot economic khmat na Gilifu Mindfulness City GMC jong kaributan kelawan poi ha kasngi sa jan balala haluka pruya Gopinath Bordoloi International Airport Guwahati nakabenta ka jingle jingok kerpang ka bahandriu sngi ya ka jela Assam bat Meghalaya ha kasngi sa jan bat sngi ublei balala kani ka kanhuan ka let jingo ya ka Indian Institute of Technology Guwahati ka Hayagriva Mandava Mandir ka badan ha Hajo District Kamrup bat kunjo ru ya ka Assam State Zoo kam Botanical Garden ka Umananda Island ka Guwahati Tea Auction Center bat ka office jang Royal Bhutan Consul General ha Guwahati lethu ba kani ka kanhun kan sami banwan shajala Meghalaya menta kasni ka Akashvani kala rakhe ya kalengkhu dap khandai posnam hanin kasni dei ha ka pratarik upnai julio ha usnam khat khandai spa laipun rio bala penkala kerteng ya ka Indian State Broadcasting Service kum ka All India Radio AIR kani kasni kala long kasni ka bakarpang ha ka history jong ka jingpen saphriang jingtep bat karanstan pathai khubor ha ka ba lakha ya ka sur ka ban sa yai sawa pateng la pateng unong tho khubor jongi ulethu ba ka ha ka hnyo tarik ubnai jellio ha usnam khat khandai spa laipun rio kasla ka ba khmat e jong ka magazine ka AIR ka bakarteng ka The Indian Listener kala penbena ya ka AIR syaka perthai barok kawai shisni shua baka jadu jong ka AIR kan sedang ka badang yai teng haduk menta i station ibarit jong ka Akashvani Delhi ila kala long ka pedeng ka baki sur kila yo ban penpiar yala ki thapnyang daina kini ki kenro ki bajarjar balami ki jing sawa ki bala penwandor ya kari ki sur ki basa jingkin mau ki basngau hun bat ki bamla syo ban klet ka Meghalaya Football Association MFA kala penbena hanin kasni ya khatlai tali ki team ki bala penrong kerteng ban yashim benta ha ka Meghalaya Women's State League MWSL ka baningkong e ka ba an penlong nadu upnai nailar jong usnam arajar arpusan ka MFA kala penpau bakala thrang dik ban penlong ya kanigal lempung ele kai ki kenthai ba kala ong badai da ka jingerap jong ka sarkar jilla balala ban penlong ya ka MWSL kan plila ru iki club na Meghalaya ban ya shimbenta ha ka Indian Women's League Second Division IWL ha ka sen jam ka baningkong e ki kanhuan ki banashim benta ki long ka Ribhoi District Sports Association ka Shillong Sports Association ka Makurwat District Sports Association Pendeng Umyong District Sports Association East Jaintia Hills District Football Association Tersat Area Sports Association ka Riwar Mingi Football Association bat ka Laskan Block Sports Association bat ka tungila poish ka bakut jong ka hubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka taha ka por prabeji nya so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ki hubor ki banwan na ka kani ka dai ka Akashvani Shillong